Shimka number jungrai kabasan pusal san sal. Akumi usyakri ubala ban syania berubasat ya uba utrai ulabu ban penya ya kaye gasem jungu aga kertem kupa berukun ban musim bakhuid Amen. kajing itu ajung Yesus Kristus kajing ijung belai kupa lembag dia so jung musim bakhuid kindor kat bat pi baro Ringkat bat biru. pemen kuprabi baro hakani kasi burom jung Joseph bakhuid kupa tengkun jung utrai Yesus ban mau ubalong uta unoy da ubakpang kilong ying kilong semba kilong kupa baro haga juga por ila dep rakhi baro hisenter ya usem jung Joseph bakhuid blawara do kupa bakhuid ban kanung sngongu ya uni uri khuid ublale bon ba kam bai kam phla par kham tam hakadi kasi buram go bakrau tam kaba ngipendan buram ya usai sin pan ulara para bangai mana mesti pila buon bawan mana kamas keba henriu baji ulah kataru idan kadan kiba la banwan mentaka janmiat banang penpawi ding songu rengkal begini kihun samla kinong ruai kiban ai jingaro rengkal berki angel kiba pendan buram ujus sabakoi habenang kumpota ke jing ai jingaro ya ke jing lab ha ke jing lab spona jong josab bakoi ubade uta kurem joka berat heisti bakoi tam di ngin duai num takidi ke jing temu ngin duai kham tam baginang yo shishu ke jing kerhu le bagi jesa lam jung josab bakoi ubama u unnam paidlandet un pediangi tagi jing kerpal ke jing uod ke jing nam jungi hakani ke janmiat baka perthai barok away ukpa bakoi umju hapo kanung ba room utarwai ka masakoi ha buram jung josab bakoi to ai ba mui bia lumlang hakani ka janmiat ban ai ke buram ka nam shau ni uriu khui bakrau tam ubreu ta unong suma nong super yau klung jisu bari ka brat hisi kum taru upai usumar yangi ki khon jongi ki shakri jongu ki bakwa ban yo ya ka jiram ka jing don hasanda jongu ban pelaj dak nu ki bagi jibu sau baro ti shob ntarwa ka ni ki nya bakoi tu ni pan ma da kunra jongi dak takinu nu gila ikilan ngin duai rum ju dak pata bakadi ka thma Ukraine kan kutno hapo kata ka jumtan lanti lam jung Joseph bakoi ubakwa berubah angnur bod ka jing suk ber ka jing i para brio ngin duai nagam takani ka jing tmu ka bau kupa bakoi upen kre ban IT kentang ya ka Ukraine ber ka Russia haka do nuot batlam ju ka brat hisi haka arfusan tare ka ber ka si buram ju ka jing penbna ya ka jing wanlong brio jung jisu ling ba ka brat hisi di mentangin pendem lagi hakmat jung di ukun ra jungi bangin yo ya ta jimal bagi jesailem jung Joseph baku ngapla hau blei dan bor baro pada pi kumen kupara namad bangale pop sibule daga jikhat daga kitien bagi kam daga jingla klan daga jingla palat jonga daga jingla palat jonga daga jingla palat bakrau jonga namar kata padi ka Maria bakui ka bayai sa athai soti ya kengel bakiri ukui bari pi kumen kupara banduai daga benta jonga hau trai ublei jungi
ublay benobo ni Sngi yangi bandolamam na ikipop jengi unyalam yangi syara jeng bom jukun. Amen. Shimen, the Bagja Salem, Jung Joseph Bakhuid, Unoida, Bakerpang, Yaki and Gisem, Yaki Longpa, but come to the polite Niguji Magim Saubero, but in Bagajing one boo iladi, Kumki Shakri, Jung Joseph Bakhuid, un Priang, Yakitaki Chikarpad, Kijing Wood, Kijing Nam, Jungi. Idwai Nag Banta, to a Pangi Bestom, Idwai Nag Banta, if Augustina Sandam, Kijing Panging Stom.
Idwai nak benta kayeng sem jung iban ri nong kunri bagi kuniti kinang yo shushu ujing karku hagayeng sem berkham tampan koi ban kia ban lai negi nu ujing pangi stom Idwai nak benta ikong Emily jala hagajing pangi stom indio ban syakta ada kabor jung jisu ban ujo sep Bakhuid Idwai nak benta imar bak ker sawian bapen krea yakni ke exam SSLC badi Liza kurba bakin dia ban thok bah ban belek bah yakni ke eksamen matric kapla jan sedang mentau benai ai baka boju mesti Bakhuid kan wan hier halo joki kan yarap lem yaki bakila ban thok bah hadu bakun Idwai nak benta kijing temu jung ision Joseph by Inas Josephine bau blay try kenrat undar angkat bat ki berbor un ai hier tak jikmen musim ling bakni kajing ai keban wan hier halo ka ye ka sem jungki Idwai kenrat nam takini musim baru gi blakla no ka musim jung ikong moli shadap iba John Bun kum juro nak mentai kong Elias jala ba iba Humphrey bla bat khamtam ki musim gi bla yap hagani ka thma Ukraine kindio kan yakata kajing kersan le kajing duai kajing kan mau ye joki bamaki kindio ban priang ye kajing ma bisai kajing suk bar kajing ja thai bam jukun to ai bakini kimen praji bar jisu ki bawan simenta hakani kajan mir ban pendan Burom uju Bakhuid bakini kinong ruai ki balong ki sakri jongpi to nang thagar hai ni jing karhu halor joki Halo kini berpenyai kini mesin dok ju, dah kejik dubi jung jese Bakhuid, dah kejing yalam ti lem jung unang thek hai jikar hu, halo kejing pan kejikar pa joki, halo kaye kasam joki baru kawai. Tu ai kerpat ku belai badan bor baro, barangkat bu jese Bakhuid, banyasai lem ya kebalang jumi, kanla banyai pikir, ya kata kejing penpau, ya kejing maya. Jong kejing pen em yaki beriau kaba yaki jing sedang jong ka melapen khamti haka jing sumar sukher bakit kia jong u to ai bamau ku bau pe usumar yo klung jisu bari kabra thaisi kumtaro ai baka jing sumar jong figu jise Bakhuid yangi ki bawan ban pendan Burom menta ke janmiet inang yo shu jing karhuban wan hier halor ki yeng sem jongi halor kime ki pa halor ki himan para halor tu bapang bestom baro iben po hospital kin yo no kla tak ko chal bagi jesa le bujong fi ai bakini ki jingkarhu par kam juro ki mesti baro ki blakla no kin yo ban priang ki ma bi se ki jingsuk bar ka jingja thai ki bam jukun ikini baro ipan dau tranji sukri sukhun jongmi uben berbersen sharang kat ban me ha ki jolong ko we ju mesti Bakhuid we ublai junam la junam Amen. Kajing pule naga kitab baar usamal. Hakito ki Sngi kaktin utrai kalawan haunathan. Khilen bajatho ya usakri jonga udaben. Kumni utrai uang. Enda ki Sngi jong pi kilakun bat pilatia bat ki kpa jong pi. Ngan sakentil saya ukhun jong pi. Uban sami nakamet jong pi. Bat ngan sapen skem ya kahima jong u. Unsate ya kayeng na kabenta kakerteng jonga. Bat ngan sapen skem ya kakhet jong u kahima jong u shijunam. Ngan salong ukpa jong u bat un salong ukhun jonga. Bat ya kayeng jong pi bat kahima jong pi in sapen skem shijunam hakhamat jonga. Ya kakhet jong pi in sapene shijunam. Kaktin jong utrai. Nis ngu yao play. Kasam kaba prapo kandai. Ka number jingrai hinyo spa hinyo po sao. Hinyo sao. Apa teng ben riu
shakri jonga ngalas mai shisha ngalarai ki kun ki sil ki jongpi kin nekin sajunom mat ka kesin jongpi kan ne paten ibnen trai ki aro ya jingkular jongmi ya men simba juta ka jongmi angel kirwai iken hoi risa ki aro ja u e shisha bling try along take on mommy u e na ki we ki play u anya kon hat me u kun prang sngi u long u sim u bakrau tam halor kesim jong u ngan ben ne ki kun kik sil kai ma jong u kan ne ku Jingpuli na kashiti u Paulus Bakhuid Shaki Kristan harum ko para ka jingkular ha u Abraham bat ki khon ki ksiu jong u bakin yo pateng ya ka perthei kam shem wan na ka an hinre na ka hok jong ka jinge dei na ka ta ka daw baro ka shong ha ka jinge khnang ba ka jingkular kan long da ka jing ai a bat ka ba an pentikna ha baro ki khon ki ksiu jong u tang ha kito ki barakhi ya ka an hinre ha kitoru ki banget kumbanget ya wa Abraham nambar ba ulong ukpa jongi baro kumba latho ngala pelong ya phi ukpa jong bon ba ki jat benrio hakmat ublei ya uba ulanget uba pen em ya ki bayam bat uba thau ya ki a baro ki badon mention ha ka jing kermen ulangen wat la ya don jing kermen ba un kala long ukpa jong bon ba ki jat benrio thik kumba lala yatho ya u an sabon kat ni ki khon ki ksiu jong phi na ka ni ka daw ya ka jinge jong u la nyau ha ukum ka jing pam man hok kak tien jong utrai ni smu yao play Roy you try Christ Jesus enjoy but snap ka gospel suk kito kiba shong sa ha ka yeng jong me ko try ban yarwai yaro yami Roy you try Christ Jesus enjoy but snap ka gospel Utray na ringkat bat phi ringkat bat phiru ejing puli na ka gospel Bakhuid kat kom u Matthews ka Burom hame ko try u Joseph ulale kumba u angel utray ula butha ya u Jacob lalong ukpa jung Joseph utanga juga Maria nakabalakha yu Jisu ya ubalakwat u Chris kajingkha u Jisu Chris kalalong kumni kakmi jung ka Maria kalete aktien ba u Joseph nrei shua bakin japoi la shem
baglapun na umansiya Bakhuid. Bad u Joseph u tengah jungka, ba ulong u bahong, bad umkwa ban thar rong yaka, ulamut ban pelai no yaka jar. Rekat ba udang perkhat syapang kani, akmi u angel utrai, ula pau hau hakijing fosni u ong. Ko Joseph, ko khon jung dabien, wat syap tiang ban shim yaka Maria ka tengah jung fi. Naba yaka ba ita iba kalaseng, haka ilong na umansiya Bakhuid. Kan kayu kuan, bat pin kwat kerteng ya u Jisu. Namar un pen im ya laki pait da ki pop jongki. Kumta habau Joseph ula kendet na batia, ula lea kumbau angel utrai, ula betha ya u. The Gospel Bakhuid jong utrai. Kajiya roh yami ku Chris. Usnem jong Joseph Bakhuid, ula long usnem u Bakhuid tam, u bajanai tam, u badan bor tam, ba le bun ba kikam ba ikam pela. Ban lada ngalumlang ya baro kikam ba ikam pela, kiba kipra bangai kilayok ban priang na kajiya sa ilem jong Joseph Bakhuid kanom kut syu. Henry ngila ban ongno ba shisha hakani kasi Burom jong Joseph Bakhuid u kupating kuon jong ka Maria bad mau kum uta usyakri ubariat ubla pendem ladi hakata ka kubur ka ba mau udai balong utengah jong ka Maria umdei utengah basisya Andre la banong la syupen bor ya u ba un pej un sumar ya klung Jisu bad banjarab lem ya ka Maria tesudi hangri ken isyam ya kata kajing surit kajing jamnun kajing jai kajing yaine haduk bakun berkajing kok ngu mala ya kai ke bau blai ula pen kamti hau ya kani kabor ba un betelenti ba un penhe pensan ya uklung Jisu musim ladon kadu kajing to kana pateng kebahir pateng halor kajing im jung Joseph Bakhuid habawala sa hauta po Nasaren di habang la po Nasaren kilelam banai pej syati syatrai du jong kata kayeng ka barim ka bau Joseph kamari Joseph kisa hang tu la yui ya kita kileng knot kita kisuki kimie kipalong bar kiwaipat kitiar gitar kiba Joseph ula tray namar lakwad yu ta umistri ding nakataka daw kiju kim ko aban preng yu hatu uni umdei ukun ju umistri ding laong yu Jisu hakata karkwam mau umsim lan ya kata mau pendem ya kata ka jinglong duk ju ban besabam yu kulung Jisu ban jarab lem ya ka Maria ka balong maka kum kata kanong sujan kanong tanjan kanong le ikta kikam kantai ban ai jarab i baduk batoy leng baki jan ki ba makakasu hakabasin leng baki kti ki ba makakathan shitom ban ai ki tu ki baduk batoy kamtam hakajing kriat jong kaportlang ngan sia tu epi ya ke ibrajia ipa jonga ilong ba ia ibariu blai ya Joseph Bakhuid ilalong nong tray of his but ilalong ita ibadon hapok adi kaseng rangba ringkat bagi jumba hampre jung iba itu ki rangba ki bamdan syok ni percaya bangadang kan mah bangadang long kena rian haba mai lawan tray of his ide kum ta orang ba balang jong katei ka benta hapo jan fabrikier kalau sotun berki benta jong tu ka fabrikier idai pei mai kum ta orang ba balang ban man ka po ban ko ta ka jing tuai rusari mai iju alam yang bangilai bani tuai rusari haman ki kliu yang ban habadon kalenti ding phna ka bagi ju pelong halaki jong ki kentoi ka ju buat ipa jonga ban
la shina ya kuwi ke dipna la tawa ta kuwi ke janli ha ta dipna ban lek pelong ding pna da ka wei ka yeng shi ka wei pan man ka si tho diang ban man ka jan mien nga ji i ba mai i ju dem ko siu hakmat kata ka dur jong Joseph Bakhuid ban ngala ban ongno ban sakhi ya ka ai ka ba ka kamba kam phla ka bau Joseph ulale ai numla ban tu jong ya ka ni ka kam ka bau Joseph ulale bau dang ye le ka kam phla hau ni usnem jong Joseph Bakhuid ngang kan mau ha ka por badon kita ki beri berbisni ki kwa bakwa ban kni no ka ta dukan ka ba i mei i de jan hayo ki kwa ban kam no lal ka kies ka layat hadu kumba arsnem tam ki kwa ban kni no ki so bisni rei pa bade ibam don kata ka jingkwa ban ye kies bani ban ya kun persai ta kinong syun isu dua hu Joseph Bakhuid isu dua man la ka jan mien hajan kata ka dur prim jong Joseph Bakhuid bad yong ko Joseph pi long kabor ka jing ien yanga na ia ya pi bang atip ba pi la ban kersan lem pila ban pelai ni ni dong syun ki ba kwa ban kni no ka ni ka dukan ka ba ini men kumi ide jan hang tai hapo yodu idwai di haka ba khadu ko ban peleng kwat no ya kata ka jing duai baru blai ka jing duai man ka jan mien hadu kumba ar kan tatam bat shobani tia no ti hadin blakhot ban wan sha da taka kies ka ban rai khadu ya wai yanu un ai bat manu ban yo ya kata ka yeng kata ka dukan ti lakhon la wan ta gi breu ki nong chui bakwa ban kneno kilang tharai de ba pen bam tengka hau tau nong bisau tau pridar kin job ya kata kies rei pai im shim la pen bam tengka isu duai bai shu thang mombati haka duan jong Joseph Bakhuid yong le ma phi ko Joseph Bakhuid kan ba ibel la shai ge dik ba khadu ba ngin yo ta ka jing rai ba khadu manu ban job manu ban rem i duai baro hisi haka ta hisi la sha jing it klam bam klam di isu di wei tang deka bal bam tang shisla yuruti sha jing it bat iman kumeru imai jong aru kumju yong wat kuslai pi duai hau Joseph Bakhuid rengkal bagi jing don jo kabra hisi ti sha klajia haka step por shi pau shi tang ye la pa wan spo ta ka yeng bisha ban rai khadu manu ban job manu ban yo no ai ka ta ka dukan bagi ta gibriu kinang bot da ta ka jing pen bam de ki pau hajar tengka haka ta ka poi te pau jar la poi ye kilak de kumenta kinang bisha kila ban yo hadu de kilak arlak san lang ru reim agi pom sha shi pau hajar ka long kuba shi pau lang haka ta ka por kitu ki san pau ar snam men shwa di lakhon la pa wan kini ki baning kong ki bari ban kene no ya ka ta ka dukai tau nong bisau la kro ria sa dak benta juki mereka berhadu dalam adab yo unong bisau dia snow ya kata kakis dia ulang tua mentah kanwan ke bentar ke baar jong kani ka wipan ka ye gasem dia tahu nong bisar ulawan ban mau shwa ba un lej kata ngi bisar ipai la duai bukti haga kli jong ta uplida yong wat khuslai phimlong ko thalek philong tang badan po kata kaniam tibri tublai ada inga duai ya phi hakani kadur mo jong uni uriu khu Joseph ubadan bor hadu kata uba mau un batai hapi kumno bade banle bat kumno bade ban ai kata jing bishar hauni unong bishar barat ba bade ban rai khadu ila duai bat ila bu akti haga kli jong uni prida ji ti ngolong tiga poi kita kapor ba wan ni sakani ka pali jong uni bishar ji pa ti hadin ba mu ladap kran lut na dong shadong unong bishar hadu kumba khatsan minin la sngap jar kaya lengok lut baro kita gibai badawi kalian kita buat bau yo pang uta unong bishar la khatsan minin la shu sngap jar ula shu pendam ka khlie badaka ba hadu wai uyang nang tabulo ang kani ka jing bishar ka bahok kan leish kani ka yeng
jong iba Stefan bermanik siem balong mai ita inong job ya kani kakis itang sula snow ya kita ikan tien kitu ki parti kim not ban ong isu habala rado nong bishar ya kita kentien ba mai ila job klam penbam tengka klam te tengka syau plidar bai la ong pahula wat khuslai utai hang tei ubad kan ka dur ujo sabukhuj usai phi kan ka mama phi pipan kan mama phi kwa ban yo ulehi mau na shu ai phi tang khandian kum ibai tho kum ibai sia bai khulam ba phin tho ya kai ba pidon kam ban kran hau tau dong bisya tangita tiladap na dong sedong hading kata unong bisya uyang wong tomenta kani ka kes kla kut ban la job iba Stefan bermanik siem ba ilong try mai ya kani kedukan di jan jong ikong lusi kurba kla wai no hang tu pai phi Joseph Bakhuid upashat ya kata kabor jing snorit jing duai jing ipa ban imai ka jing sha jing ipa klembam klemdi ban katakan kadai kakamba kampla ka bau Joseph ulale ka bla ajia dakitu kiba la sanpu arsnem menta ti katakan kadai kakamba kampla ka balada pidon ka jing shania ka jing i hau Joseph Bakhuid unu ubakwa banle ya kanu ko bamdei unom job unrem di kita gibriu ki mansi balai no kila rem kata kakis ki mansi ban aino ya kadi kedukan ke bambaki kwa ban kam pakadi ke jongki nama kadi ke bakayat kamha kadi ke jika haga baki briu ki wan rong wan tia di ki jan ki badan kam da kata kedukan jing imei di la jom di hang di nga shu pen iya kani kamba kampla haba pidwai de jishania pidwai hu mun sim bakhui u yalam nanti ya uni uplidar jong ipa jonga bat khamtam u Joseph bakhui u ba ong ban shu ong no dei ma uhi u ba le ka kampla dei ma uhi u ba persal mun sim hauta unong bishar ba unrai ka badai bali u ngap jar du khasan minit ka don ka ere ka ei ka bor ka ba mayan ka ba mau umpat nuat ban pelaj ya kai ke memudai ban keren la ban no mau umdai Katolik umdai Presbyterian udai kunja Hindu ada haba mau ulayo snow ya tai kentien ki ba syom se blak keren da uni uplidar jong ipa jonga khatsan minit ula ngap jar khatsan minit ula duai tang hebring khasan minit ula yang ba ula ai ka kies ka ba job haka dukan jog imei pa junga ti ba phi barok biwan menta ka jan mien ni buram kai yauni ukli do juko ye gasam ubale bon ba ikam phla hauni usnem jong Joseph Bakhuid ubla kutno ba udang yaile yakini ikam ba ikam phla hadu menta lada mangi gikwa ban yo ya kata ka jing i sebun ka jing alam basmorit ha ka jing duai ha ka jing la penistom ha ka jing syakri ber khamtam ha ka jing betelenti yu klung jisu ba un he un san ha pokta ka jing alam jong Joseph Bakhuid ti to ai ba ka ni si buram jong Joseph Bakhuid yu pateng kun jong trai jisu ulok ukurem jog abret hisi mau unang betelenti yang iwe pa iwe ba unang yaile ni kikambai kampla aka jing im jungi la da mangi ngi kwa ban yo iya kita kikam syakri jong u ki pai ki jong u blai ki badon ka jing i ka jing ru blai hau Joseph Bakhuid ki baduai man la ka sngi kum taru pinsa yu i bau Joseph un sale ki kam ba kam pla bat kam tam u Joseph shim la i no i ka sangrang ba aka por bam i pa i long kum sekretari jo ka sangrang ba ma i kum tai nong yalam yakini ki rangba balai jingo ita ki koidi ban pelong ta jinga sang hisen shibnai hang tai po patong ban nang nu yo ita ijingerap ke bam ka di u Joseph hi ubla ai nang nu yo ka jing bam nang nu yo ka ni ke jaram ki ong kita kirang ba ipayong wat khuslai u Joseph
usah penbiang lut nadong sedong wat kuslai but hisha ujosa penbiang lut nadong sedong ilala ban ai ke jeram itu ki koidi hang tai po jil road ka bagi ju pelong hisin arbnai balik jingo iki ban duai iki ban ai mesiem nemeki ai ke ni jan miet ka ba mangi nyibu ila di hapo ka jing kudup ye jung joseph bakhuid ba ma unang tin benang ha ka ni ka si burang ba bakrau tam unang the kar hai ha ki jing kar hu halo jung phi ki ba wan man ta ka jan miet halo kini ki khun samla ki ba rai su tanat rengkat bar ki angel habneng ki ba pendan buram yo joseph bakhuid hang te habneng rengkat ba ujisu bar ka ber thisi to ai ba maki kinang yo shu ye ki jing kar hu ling ba ki jing pan ba ki jing kar pat ki ba wan na po ko do nuon jongi e yang baro ka jing dwai ki jing ngai ki apostol ngai hau blai ukpa budon bor baro nong thau ka meng ka khandeu but how Jesus Christ could one way to tragedy, yo la punong siem bukui, yo balakana kamaya tisti, yo balashale ben hapo Pontius Pilatus, la sana tnai ulayam tabiu, la yash kibayap, kasni kabalay ulamipan kibayap, ula kiu shimne usong kamuan ulay ukpa hor baro, nang tao wan pasha kibayap, ngai hau siem bukui, hakabalang tatik bukui, hagajing slok rikhoy hagajing ma pikipop hagajing patado hagajing imbang chukut amen komen ku prabi baro lebakan ni gajing duai jikerpat kabangi pai shu joseph bakhuid upadang yai pediang ye gajing kerpat bari jungi mau usathe kar hai ye jing kerpat ki bangi wan pasat ha kmaju menta gajan mien Kajubab jumpi kalong, ngi kerpat yami kutrai. Ngi kerpat yami kutrai. Nakabenta ukpa bakhuid jungi, ubishop jungi, kiling do bet ki katikis, bakindup nyo yala di barabar, ki shakri jung upai ba, ngi kerpat yami kutrai. Ngi kerpat yami kutrai. Nakabenta kani karimpe kristan jungi, mangindup ya Burom ba ya 8 markeliang. Da kabatib ba ublay uyalam hingi baro shaka jing pin im ngi kerpat yami kutrai na kabanta iway pa iway nangi ba hakapor ka jing tinju bat ka jing sosi ngindu pai sho blay ban yo ka jing shai bat ka jing klan ngi kerpat yami kutrai na kabanta Kibadon hat mer jingyam, but limba ka jing duai jing u Joseph bakhuid, kindup yo ka jing suk ka donut ka batang ujisu ulaban ai. Ngi kerpat yami kutrai. Na ka benta kibriyo baro bakindup shanyatali tanghu blay batang mau ubam ju ino yakitu kibashanya hau. Ngi kerpat yami kutrai. Ikerpat yami kutrai. Rengkat baginya sai lem yung Joseph bakhuid. Hagitu ga pangibai stom gi bakhok pa banduai lem nak benta joki. Kin syakta di sangti basbuntam yung Joseph bakhuid. Uba penkoi penkia bun ki bapang bai stom. Uba yok bor nau jisu. Na ublay jo jing iyen. Ublay ubam ju ujisu ubam ju pai delenden halau jong ukpa tengkuan ujesem balembag jing duai lem jong un pen koit pen kia i pang bestom ki basem lenoi basem jenjar ki khun suat ki khunangli ki tu ibadan pok hospital pok yeng sem ki bidang sha shitom bar ki khol pat ban duai lem nak benta jong ki kin yo bor hapo ka takinya sai lem ka jikdu bi jong Joseph bakhuid uban wan hak jing jar ban kene jing sangti ban kata ya ki iwei pa iwei bat ken yo ya kata jing ko jikia le ba jing ai ka buram ka nam ka beli tang shuhi ngi kerpat yo mi kutrai ikerparu ko Joseph bakhuid ba ka bor jong phi ba ka ni ka thama Ukraine kan kutno bat khamtam ban pen su thu yo Presiden Putin ba un i no un kai no ya kata ka thma ka ba penyam
ya ki pau million ngut ki brio nakata kari Ukraine batu ai baka bor jong piring kat bat kakmi benen kapratisi ber ujisu nong penem badon botam kin wanlam ya kata ka jingsuk tu jingmut ka ba mau un ko ngu ya kata ka jingkarpat jong ki European Union kari Amerika ka UNO bat ki weipat ki bakwa ya ka jingsuk ha kata kari kabla sya penjot de kita ki bom ki ba syirkai ki ba ki brio ki ban se ban pet Shillong no nang tan po Ukraine ni kerpat yo mi kutrai ai bagini jing tu jung shimet ki bang kerpat yu joseph Bakhuid ki ba mau un kne jung sang ti jog jing ie un kta ya pi iwei pa iwei ki ba pan ban yo jing yarab jing kershan ban yo ban le abha ki exam ba pher ki ban salong shen but hakata ka jing don kam bakin light no phar na kinunu jing pang jing storm ka maki ki sha hakani ka por menta ba ki tur kilong kome ki ba ong duailam pada na ka benta kunik siu jonga ki ba pangi be storm kin yo ya ki ko jikhele ba ki sailam jong Joseph Bakhuid hakani ka si Burom jong u ikerpat yo mi kutrai bari kini baru ipan da ukris utrai jongi amen Shim ka number jingrai kabalai spa prapuat lai praat Duai para bagiknya coba jong pigalong pediang hun hak madu blei ukpa bedon bor baro tu try bediang jikinian kiti jompi na ka benta ka chiro ka burom ka teng jong ka jingmentoi ni badika balang bakhu jong bor away igar par ko try ba kumba ujo se Bakhuid da ta ka jing ikpa bariu blei ula shakri u khon balakha marwe jong mi yo balakha na ka mariat history kumta ngiru ngila ban syakri haka duan jongmi daga do nuot ka basurit daga do nuot ka jishania bakam tam daga do nuot ka jing ie to pedang kan radi gini ki dua ki kerpat ki bangiwan uot wan nam ki jing temu jong shimet ki bangiwan uot haka ne ka janmir baleng bagi jasa lem jong Joseph Bakhuid ngina yo ban pedang bun ba ka jigar hu ki ban wan hier halor ki jing temu jongi ki bangi khwad yo ba uni rap lemingi ki dua rukum ju na ka benta kini banyala iki exam macam kebelajan wan hakmat juki berkebod musi Bakhuid kan wan hier halor jongki ime bakir sawian bai lisa kurba ai bambaki kinjo ban thob haduk bakul idwai rukum jo na benta kini bapang bistom na dai fos tinas rem na benta ki khonik siu
yung kong scarlet bang kaya nga sem chi ibarok away bakin ko ikin khia kinang yo shu jing kar hu bang wan here halor kaya nga sem halo kijing pan kijing kar pa kijing ki balim ba kijing don ju se bakhui kinang yo shu kijing kar hu ban wara ai jing komen tuai na ka banta kaya nga sem jui kong banre no konri ki khun ji kti ba kham tam kijing ko jing khia ba kijing ai bas puntam ki ban wara ya ka jing komen ha kaya nga sem jo ki barok away halor ki men ki paraji i baro kinang yo ban ai buram hiu ju se bakhu blong ta unong ye da bakar pang haga ba kim dan shu ki me ki pa haga ye ga sem I duai na kam ta ki ko jikya jingkong Emily jala bat kum joro na kam ta ka jingko jingkia haka ye ga sem jing ibar ko wei I duai kam tam nam ta ka ni ga sengrang ba ka bana po ta ka jing betelanti jong u Joseph bakhui kanang he kanang yar kanang longno kum kita ki apostol ban pen priang ya kani ka khubor ka ban lai syakitu kirang ba ki bashi pangi bastom ki badon kampanyo ka jaram bagi ban kampanyo e Jerusalem jong Joseph bakhui I duai kum juru ko kanran nak benta kani ka ye sem jong Ishon Joseph badinas Josephine ba maki kinang yo shushu ko jikarhu lemba ka jinga sailem jong Joseph bakhui I duai kamtam nak benta kini ki sesar BSB ki badon hapo ka jinga da pang jong Joseph bakhui tonang thekar hai ko kanran tonang thekar hai ko Joseph bakhui halor ka jing trei bashir hem jo ka jinglong apostol jong ki ba makir umju kinang yo ya kata ka bor ban yalam ban pen pria ka ni khubor shagi jai ban re baro halo ka jing ko jikhia halo ka jupten tilam jong phi nak benta ka kam apostol ka ba ki perthu bor you archbishop Hubert Rosario I duai kanran nak benta ki men siem baro I blaklano ka men sim jingkong moli shadam iba John Boon kum juro nakam ta kme pa ban ri bam don shok ni persai nakam ta kong ailis jala iba Humphrey bla but kum juro nakam ta ki men siem baro ki bla khlat no hagani ka thma Ukraine bakin yo ya ban priang ta ka juma bi sei pat ka jing ja thai bam chikun to nang ai kun rat ye kini ki chikru halor kini ki pai I jong mi ki khun muslim ba shimanta hagani janmien bakin shakta du Joseph bakhui kamtam kini kinong rawai ki balong no kumta kinong ki angel ki basenran lem yu Joseph bakhui hang te habanang ki barwai kan rai snow tanat ban pen phu pen piang ya kani ka si ka bakrau tam Joseph bakhui rengkat bagi sur jing rawai bagi nong tem ki bla don ta ka sa ba bli rai ki to kinang yo shu ye ki jikar ban wan here no Joseph bakhui haga sur ba mayam haka jingya rap lem ka jonghi ba khamtam haki kemi ki pa jongki ki balong no kum ta kinong suma kinong kutubi yaki ba maki kilong no kum ta kinong ro bar badai ka dai ti ju ba ka jing pen emi ba mali ki po bi jika ban ayu yemi ko kandra ru pa bu khoi ko blai brom bor bor bam jukon ban ai hami ya kata ka jingya ro ka badai ho ban pendan buram yemi ban ai nam yami hakani ka si kraw ka bangi pendan buram yu Joseph bakhui ubare ukurim ju ka bara theisti bare kupatin khon ju utrai Yesu na mar ulalong ubri ubahok yu ba mela ai kum ukurim ju ka kami basoti jong ublai bare ushakri ubastad bare bahusiar yu ba melathung ban pai ban khmi ya ka yeng ka sem jong mi ba un sumar sukher kum ukpa yu khun bla khamar we jong mi utrai yu Yesu Christ yu bla pun ta ka jingka sun yu jong man se bakhui lengba u Christ ki angel ki aro ai ka buram jong mi ki hima ki dam mani ba ki bori khnyu akma jong mi ka benang ber ki bor ka benang ber ki sarafim bala karkhu ki ya mani rengkat da ka jikman tingi karpa jong mi to ai begini ki sur jingiru kinyes no lang haka jongki kabangi penbena dak tak jirwai yaro klemkun
Dashi Shamlong Bakhuid Kutrai Katamay Jukajin Koi Baro. Namar Tiger Party me to Pankui Pakantani Jintrawa Jungi, the Wapai Museum Jumi Kumkum Jer Halo Junki, Bakindupala Long Yangi, Kamet Bagasnam, Jungutrai Jung Jisukris. Haka Pobla Dino, you were like a monsobha, Ula playing Jinshitom, Ula Shim Yokpu, but a Ayu Yami, Ula Kadia you will like Sanran, Uong. To shim but to bam nakani pibaro na markani kalong kamet junga yakaba on IT na kabanta jungpi. Agai cukup kamlai bam le shime khuri badaka ba ayu biang yami ula ai kale sanran uong. To shim but to di nagani pibaro na markani kalong khuri juga snam jonga juga jutang bathamai berbam cukup yakaban penmi nagaban tajung pi ban nagaban tag babuan yakaban ma biki pom tole yakani bankan mau yanga. Kajing maya juga jengen. Atasin mani bamyune uhu, mani diagani kaburi, ibena najinya. Jong mi go try, tanado mewa. Namar tayang bapan tayak nya bajimi pajong ungi terwa hami ko try pu jog jing em bari khuri jog jing pen em. Gida ayu aidam namar bamlai nyewi babit banyak majumi bat ban syakriami. Dagaba surin ni kerpadi mi bangi biyo bentalem hakamet bagas nam jung kris ngilong pinitli ka way daw mansi baku. Tukan ma ku try balang jung mi ka bla friends ta pertai batu penjana ya ka ta jing ien ringka bu syakri jung mi kupa baku pu Francis ward bishop Victor lingdo bat baro kilingdo. Tukan ma ule mi himen para jung baro chana pentai ki biyo thia daga bakal mani ka jing mi pan. Berkhamtam gitu ki mensi bayab hakan ni katma Ukraine ki bala khlat no ki badu no ila ki jong ki ngisam tu ai jing ten mensi ya ki baro but tu ai begitu bakhlat ta ki jing se jumi ki yo ban priang ya ta ki ma bis nei ki jing suk bar ki jing ja thaj ka bam jukut khamtam gitu ki mensi ki bangila pen pau kerteng hakan ni ki jan mien tu isne yi kutrai ikar pad yami to thek rai yikini ki tmu jung shimet ki bang yuan ban kar pad hakmat jung mi ringkat bat ka jia sailem jung jose bakhoi hagani ka si buram khrau tam to ai ban baka boarding is bulem jung i kan pen hiar hi umja jung jikru halor ki ying sam halo ka jing ko jikhia halo ka jing pan ka jing kar pad jung ki baro but khamtam nagam ta ki tu bapang bistom ki ben po hospital po ki ying sam ki bakho pa ban tuailem nam ta juki kinyo no kloi ka taga jiko jikia lemba ka jing sumar sukia lemba jung mi ai bagi turu ki bri banyale kini ki examatrek kinyo ban tho ba ban le ba du bakul ba kini ki jing kar khu baro ki ba mangi ngi wan ban kar pa daga jing suri hakma jung mi kutra yisu be to priang bato ai i wan ban it hai sangti jong ujosep uba paj uba sumari me men ban minang khlong khna hapo kari Palestine hapo Nasaran to ai begini ki jing duai ki ba ipashar hami ko konrad ring ba ka dia sailem jung joseph bakhoi uban priang da ka jing snuriet uban ang le yaki kam ba ikam phla kham tam ka jing ko jing khia ka ban wan here halo ki tu ba pangi ba stom barengkal ba ka prathi se bakhoi ka kumi jung blai u joseph bakhoi kurim jung ka bangi duai kum jo da ka banta ka archbishop's house ka ye ka jung ki ka ba ki bu nadu ki po jung Archbishop Stefan Prando bala bu ya katai ka yeng hapo ka jinge da ka pang kerpang jung Joseph bakhoi ubade uta utrai yeng yo katai ka yeng u ya da ya ki berbor da ki nunu ki jing bagi masau baro ki basa ang tai Archbishop
Victor bat baro kileng do ba shong tu ki do na po ka jada bakar pang jong se Bakhuid ubaya daya ka tai ka ye ka sem jong ki bat baro kini ki jing tumu ki bang iwan ur wan nam kin wara ka jikmen halor ki jing tumu jong i bat baro ki tu ki sister BSTB kinang yo shushu ka jing kershan ka jing arab lem jong se Bakhuid Rengkal baka berat hisi Bakhuid ya kami jong blai wujud se Bakhuid kurim jong ka ki apostol Bakhuid bat baro kiri Bakhuid bla pensau bahaya me patang la patang induk longi babit ban yo pening ya ki jimba majkut babangin yo ban yaro ba pendon Burom ya me dau khuon jong me uji Sukris dau lambat u bat hau kalau me blai pa badon bor hak jolong ka we jumun se Bakhuid baro ka Burom baka jingyaro junom la junom Amen. Tong ini duai kumbalu humi unong pan emat kumbalahi ka indi kaktin blai nginut ban ong kuk pa juni ubah habne kalong ka Bakhuid ka katain jumi kalwan ka hima jumi kalong ka mon jumi haga kdo ubah habne tuai ni mtar ka jibam jumi ka bhala ka sakni batumabi ka rinakam jumi kumbali hima bibalas niwi badwaya lamini siya ka jipin shoy Andrei tu pelai ni na kasniu to pelai pa utrai ni jing sniu baro hag jing sebun jong mi to ai jing su jing sanyi si jong i khana ba ta jira bu jing snai jong mi in lai berbon ka po bani ni jada na jing jing jar baro kar bangin ang khmil ni ga jikermen Bakhuid ba ga jingwan pa jong nong pen em jong i uji Sukris Namar ka jong me kalong ka hima jong me ka bor bat ka Burom jinom la jinom Otra Yesus Kristus nang kia pasal jong mi kajing sungai api kajing su jong anga ai api wat pai pom ni kisang jong hari kajing jong balang jong mi pada kajing sebun jong mi tu ai kajing su pada kajing teri ka wei kat kum kamon jong mi mami wi berbasan syar junom la junom Amen. kajing su jong trai kandan berbor rengkat bat pi Ringkat bat biru. terwa kada kajing su iwei hai wei pan Akmi Yesus khulang berajong belai akmi to blaket no yagi pop juga percaya Yesus itu blakot syaka jing khawai jong khulang bron kokon ra na sesyo amen no ko yin cuma ndrei syo ta katil bagusin jama kan sakyahi Shimka number jungrai kabashi spa khandai pusa iwei khandai sa
Jarno ko Jisu basbun tambar baitam mela ay yang yu Joseph Bakhuid unong sumar yami ulada umla ban Islam ban yu ka kam yalab jong mi kutra Jisu ndrei ngiu i ba mau upedik ma juji nabneng ya ka kam yalab jong mi kutra Jisu hadim ladam life house ban mi no na po nasaran man pendep ya ka hukum jong kupau bahabneng isongu ko Jisu bije ba mil ahi ya kani ka Eucharist Bakhuid ha kani ka si ka bang pindan Burom ya kupating khun u Joseph unong yada unong sumar sukher yang iwi paiwai to ai ba kani ka janmien kam shimla long bale no ai kam shimla pendu no ya kani ka si ka bakrau tam ka bangil ai Burom ya Joseph Bakhuid ula da utau snem jong pi ko Joseph ulakut no baro sistem lenter bagi kamba ikam plagi bamangi ngimla banyoshu hadu kat nu kilajia hagi yingsem hagi tu kiba yakendo markhmat bad uni uri khuoi uba kta yaki de sang di jing ie kumba unsakta yaki de kani ka jing duai bakarpang yaki pangi ba stom baro kiban yo jingko jingkia hagani ka si Burom junghi ka bamu umju pha thali u ai ka nu ka jingpan ka bangi pan na u kumtaru unsa ai happy iwe pa iwe ya ka jingpan da ka jing sori da ka jing shania ka bu Joseph Bakhuid unsa le I kamba ikam phla ha ka jing im jongi ka bangi pai sha u leish bune ko Jisu nagam tag ni ka jing ai bangi don hoksha ban ai ka Burom ka nam ngim mani yo unamar udai tang uriu pai ba uriu khoi uba hok uba shida bat kham tam la banong no ubam don kanu ka jingle sniu
ikiwei par hari uban don berbot tang ta jing iye ban le bhaya baro ti kumta kutra Yesu ye je isongo na kumta ka jing don jong mi hapo dono jing lemba ka ni ka yu Kris Bakhuid bar khamtam ka jing duai lemba ka je salem jong Joseph Bakhuid shaban penkut no ya kan di ka masuk huai kan wanra ya kata ka jing kerhu bakar pang hagi bapang ibe stom baro ki bakwa ban yo jing krisyan jing ma jing e jing snai hak ma jumi nagam ta kini baro ngi ong ni songo ya me ko Jesu ni songo eme ko Jesu ni iye ya me ko Jesu ni iye eme ko Jesu ishania hame ko Jesu ishanya ame ko Jesu kermen hame ko Jesu ikermen hame ko Jesu mani ya me ko Jesu imane eme ko Jesu Hilale abha ku syakri wabha bal bala ban shania to rong skai jing komen jong ukunra jong phi tong in yetuai umbamela besai ka yeng kasam bakmen jong mi hapo nasaren da kata ka jing bam da kani ka duwan ka dupan hakani ka si buram bokrau tam jong Joseph Bakhuid ukpating kuon bar kurim jong kamare theisi to yada yaki da ka jing yada bam ju pem ko try ni karpat yemi bhagani ka jing les bun ka jung mi ka ba mai mi bala ayu ni Joseph Bakhuid ba ulong uta unong kudub ie yakini ki khun ki jung mi ki bla wan ta ka jan mi hakani ka yemani blai ban yaro ban pendan buram ban duai la shibet marwe shimet hajan ka durmon ka duwan jung Joseph Bakhuid kan ri kan penne ikta ki jing ai jung mi haki to priang baro kini jing tu ki karpat ki bangi wan bu hakma kani ka duam ta ka jan miet pakin wan ra ki jikarhu halo jungi iwei pa iwei perki mesem baro ki bla kla no kin yo ban mari ka jimai bi sei ka jing su per ka jing ja thai ka bam jukun ki pani kini baro dau Kris utra jungi amen karpat ye phi wa kini kinong raru so ba yawan no hang ne priang saplo ko ni ka jing duai pa karpang ye phi bro yawan no kham tu no kham sejan wan no hang ni hani kaman one not shini hang ni kaman tongin ye tuai boy jing tumu jong phi simen hau ni uri khu Joseph Bakhuid un priang ye ka ibam phi pan uru mju la banau ju kan tien to pan ra phin sa yo ban phin sa shem tie ban sa pria phi u di su ai ka ta bor hau Joseph Bakhuid ju i no yu umarwe ma uru krisyan lem de ba ai ka ni kan ba kan pla bu ju le hau tau snem jong Joseph Bakhuid ulale bun lam ki kambai kam phla ki bangi mla ban yoshu kum taru hagani kasi buram bakrau tam hagani kasi ka bangi pendan buram yo hagani ka janmiet un priang ya kata ka jing pan ka jikar pa jong phi pan ka nu jing pan dau ni uri khoi hagani ka janmiet o Joseph Bakhuid ko pa tengkun ba unong suma jung Jesu Kris syami kan ni pen pau ya kan ni ka do nut jing surit jungi bat ni piare jong sang ti ban karpat ya ka jing sai lem borobor ka jong pi subha ko Joseph Bakhuid to pen yo hangi na ka do nut jing e na ka do nut jing sbun jong pi kumbama pi pilari pilar sumar yau Jesu piliadai ka Maria Theisi ba pilam ya ki baro spo ijem da ka jarab lem bujung pi bagi jikaru ki bang idon kam hakani kasi ka bang pendon buram ya pi idon kam nama ni pangi sitom hakame muslim haki jumuji berkhan ai bagi ta ki jingkar par barit jungki hakani ki janmien kinwan hiar ki jingkar hu lem baga jing duai lem jupi ko Joseph nang tena benang kamtam kini kinong ruai berruai sautenar ban ai buram pi kum kita ki cherubim serubim ki berruai pendan buram hang teh benang rengkat bagi jindon lang u Joseph Bakhuid ka Maria ba Jesu bat ki riu khuid baro badu kupau ba benang
ngi kerpat kham tam hakani ga jan miet bakini ga jing kerhu bar ke jing arab lem jung phi ku jisse bakhu kin wan here halor jung ki iwei pa iwei pa nagam takani ga jing pan ga jing surien item ba phim kantaj ye ga jing kerpa jungi konong sumar jokoni ka tien ka bara wan long do ngi dab da ta ka jing kermen ba da ta ga jing sai ba don bortam jong ujisse bakhu ha ka kerteng jong u kan poi bay hakmal jukota ka khet beneng ko joseph bakhu ko pating khun jong trai jisu bar ko nong sumar sukher yi pai benriu baro ki babu ire hapo ka ta jing sumar sukher jofi to priang yi ni jing dwa gi jikarpan ai bakini ki jing pan bajar jar jongki ki ba mla bentem kai gi jing pan ka ba maki pan hakni ga jan mien o joseph bakhu na marga jing ie ba jing snoriet bat ka hok jong phi ka ba philari philar sumar yu jisu ringkat ba ka presi to ai ba ta jing wan ri ban sumar jong phi yakini ki khun ki ba yang mata khama ka ni ka duan ki nang yo shu shu jing kar hu le ba jing sandai da ka khuoi ka ban wan ra ya ka jing komen halor jong ki kum ta ka la ju ka jing ie ba jing kar hu ki ba wan hian nang te na benang hasanda ju ni khun bi e jong phi ai ba ka ni ka jing kar khu ringkat ba ka jing don jong jisu yu pa ba ba ne ko siem ba khoi u ba ma u ula hiar ka mar ri si ban poni tai khun jong blai but hapo kata ka jing ko ngu ba mala jung joseph ba khoi ula pendem la de hakma jung phi to ai ken yakni ka jing rap da ka bang kir pa rian ba pendem ya de hakma jung phi ban penjo ang ye ta ki la ju jing ai ba jing kru ki ban ye sa ban ye shi junam ki pani kini baro do tran ju su kris khun jong mi u ba imer basin sharing kal ban mi ha ka ji long ka we jung se ba khoi we u blai junam la junam ko pa jungi Boleh si bune ko joseph badan buram la kar khu ye ni khu jong phi la sandai da ni ka khu ka balong ta ka jo ko jing ai ko jo ko jing kar khu ka ba phipin hap nang te na benang halo ko jing pan ki jing pa jo ki to ai ba ki turu ki ba pangi ba stom ki ba na ka nu ko jing te ki jing ser ha ki pin so yu so ita na bo tha ba bi ki unom yo lan na mal menta ki la don hapo ka ta ka bo jung joseph ba khu balong mu kum ta ku pa bu ibu snai yakini ki ying sem jugni khon bi ajung phi bada ka ram ka sai lam jong ka me bre ko pra thesi ban ujisu unong pen em uba ket dia kata kading phna u ai hi kata ka ju kading phna ka dika ayom len ba khu ka bangi ket ku pa u bhab neng u pe u ba sumar u ba shakri yangi na ko ka posh ka wi pan ai pa kini ki jikar sun ba ka bor ju musti ba khu wan hier halo ju phi ba kan yai sar kan ba phi shi junom ni pani kini baro dau kris utrai jungi utrai undaring kal ba phi ba kini ki jikar hu jong blai badon bor baro ukpa baru khur bar muslim bakhu kan hier halo jung phi baro kan sarang kat bat phi junom la junom tu yali suk ban e ban shakri ya utra i manta ya kan di ka dur dong jing tu jung joseph bakhu he bai nam bai ni
ka number jingwai ka ba ar spa prapokhandai ar phrakhandai Burom hau kpab hau khu mit ham sim Bakhuid balong baning kong jum tabat barabor jam jam amen Gudonut Bakhuid tam jong Jisu Du Sngi Gudonut betlam Jakamaria duain ka benta jigi ka kerteng kpab khu sim Bakhuid amen Ni ro yu Jisu Christ